Fibro kami usuk kemen ni fibro ki ba kerjaan bahai kini ke YouTube channel jonga ba deng dok tedong ban kitu ki ba persyak bahai kini ke YouTube channel jonga ba deng dok tedong ai ku blei fibro menta kami basuk kemen te dien arsengi lai sengi menta kra ngam yo on pelaj video syuk te menta sengi ke jeng puli ke na ka kitab jeng start hi na kal nong ba sipo ti ka benta ka balai ublei bat ka jing start ha ka history ti menta ngan kwa ban pasat jumut ipi namar halor ka phang ka ka ba ki briu jungi ki long kiman bat ka ka ba ha ka imlang salang jungi ka ba hadu kat kini kisingi ngan ong ipi kamdon ke jingkala lada pi pile kanu ha ka imlang salang jungi lada pile kanu basniu kin ong ipi ani udakat ha kamut kata kamut da ong ipi berdakat kamut long bastat ani baslur om tip re ipi pile asniu ne kimbatai ipi pile asniu ne bakane ka ba pile kalong basniu ne kalong ka bomdai ne kalong ka bombha ne kimbatai re kata dekat bah kamut dalak bandi kiat sun sibun kamut dekat bah tai di kiat sun sibun beklan bah ti kamut ada pila ban keren timsi dekat bah tai dapi nuot ban le sniu hakano no jaka kamut le sniu le huri hura kam to jaka pajba ye ni dekat bah tai handai kimbatai ba kata kalong be an la ne ba kata kalong basniu la ne kata kalong persya ka an kimbatai ra ti kata kamut ka ka jingstan ka badon ha ka imlang salang kajungi ka jingstat yung kiriudum sto ti dena ta kadaw ngan ong ipi namar bale ngingin ong kumni ba ka imlang salang jungi hi ha ka jaj penriu jungi ki ong kumni ba ka jinget bathok bat ka jing sisa bathok thok ban im ki ong kata kade ka jinget ka ba ladep ngam ha ka jaj penriu jungi thok ban im ka jing sisa bathok ti baro ngidi ban long ki ba sian baro ngidi ban long ki ba perkhat bat ki ba adkar hinalde nama ada ngile kono subuh mental ada piring video nei ha alon CCTV kamera ke dukan kamu kin penrem ye pi ta kamut pi perkat ba kita kibriu ki ba penrem ya itai ba pelaj kata video kamut ba kinde kibriu ba ngalong kibriu ki ba ngorem bal da pi peni kono jing sia ki ba ngorem kita kibriu kiri kinong penjot ngalong ipi kamder kibriu ba kibriu ba kiba mai trat lani kiba peni lani kiba peni kalanti jong kajing sisa kita kiri bro ba henry kita kiba wat buram bar kita kiba ong ba i jeri jaj benrio ngan ong ya pi kiri nong penjot nakar miang sentur jong ki bar khoj kajing bah sudah henry kam sim jong ki nei kalong arliang kalong asartap kamut najrong kidarap jot lani kikran bah kan bah po mensim kamut ong ba ini ngan perngat ajing riam kata he kabadon ham sim jong ki ngan ong ya pi lada pi bha sisa haba pi pile sneu ngan ong ni pi ba pile sneu kane kalanti wo bakla lada pi pile bha ngan ong ni pi kane kalanti ke badai ngan ong ni pi kumta hanre ngan nom ong ya pi lada pile sneu ngan ong ni pi dakat bha kum ong ke jep rujungi ngan ong ni pi bakla ngan kelibe lani ngan ong be pi ba pi bakla hanre bun hi ha kinong ilam bakla ha ki social media ki bun bha kanang bangingin ong iki bastat ngan ong yipi uno bom kran jing sha dei bri bastat namar udi nong penjot yala ka jaj yala ka khong yala ka do yala ka snam udi nong penjot wat yalam bakla yi khna ki badang rit bompat skautu i khna ki badang khirang san ngan ong yipi bon sien ngi ong nong yalam ba sang balang ngan ong yipi amdon bakut hang ni jala jungi tang ban mentoy di simen da perkat bah pi kik mi kik pa pi kik kena badang kia ki bas ngoto ki ba puli wat sha elam baklang ong ni pi da perkat bah nda pilangan ka jing riam pin sababe kala serta ka jing em bat pinjot la ka jong jing em bat don teng haba pi jam daw jam rangio pi mlak ban ki kli halor kata ka jing thok jong kita kinong penjot ngakran ni ke nadu ka mansiem nadu ko donot jonga ban yada yala ka kende siap ban yada yala ki brio lo jong
ki khon ku brio nyutram ngan ong ipi ngakran hok nadu met ban sim ngan ong wat ju sha elam bakla hano to yang scam hala kadung rim ke ba pi ya rangkat ka hukum gujung blai handre lada pi sha elam bakla ki brio si pangkin pen baji pi lada pi kio kin bisni pi kin bisni pi lada pi duna jingmut kin nang pen ngam chu pi setliu handre lada pi scam ka jingmut perkan kin bisni pi handre lada pi ya la ka jung ngalti pi le kumba kalut kin namla bali pi kadi kata dina takadau to scam hala dia what scam hano what scam hano ha ka jingkran wala akhir jingkran jongaro what scam ka jingkran jonga handre to scam hala de simet to scam hala de simet to scam ha ublai nadu met ban sim la jong handre wat nga su ajingmut yepi ba pin ngap ya ka ka ba donongrim bat ba pin kentaj ka ka bom donongrim handre to nget yala dia ka sim la jong to nget yu blai halaka sim ka jongpi nadu ka donut ka jongpi amde ban nget yene no baro ubri bastat an ong ipi mano bala ban len lada klem utei uklem da pli kalat mano kin ban lat ban kren ti top liang hun yu blai halaka sim ka donut u jongpi khnang ba phin lat ban kren chat khnang ba ublai un pli kalat kan ti ipi handri wat nget ya ubri wa thok ba syukur lani ba pen I ya kata kaman ban chupen I syadem handrai nom la ban kedol ti pi ya ka jing sisa wat ju syania ku mi to ubri ba yo pi sya pon kum ba sya pon serwa amde ba sya set kelangan ong pi sya pon serwa ya ka to kli jong pi dena takadau namar balai banga ong pi ba sya pon serwa to kli jong pi namar ba bun hi ki pen basrai ka to jabing jong pi ki ong set kela kumno ne set kela ni babon hi bayo double air on ipi nga ngatiang pedia bayu isya serwa sya pon snon itu kli mo pon serwa snon kum pon serwa sniang serwa masi serwa ayu hadu serwa snon kejingmut yang perkat hadu mena yabdu snon ti na takadau to da perkat bah ya ke ba ngi pasat jumut lane ngang pasat jumut ipi pila ban comment singa don giba comments lemir lan tham kemut mlilei handai don part giba comments da ka ba perkhat lane da ka ba ngila ban pensong rem ya kita ki jing comments handai ya ki rus tengkli ibadang jus ngam walda kita ki rus tengkli ki ong borobor ibadang ba biet nei nga badeng ngam jus nga that ban ngap ki kita ki jet brio namar nga ngapet betang ki comments ki babyang tinggal reply handai ki tengkli ngar ngan reply tengkli sto namar belai ngalak man penyerkat ya ubri bobyang bat kejingmut perkat ngalak man penduna ya utu ubri boduna jingmut perkat ngan penduna syusyu dena takadau namar yela dia ngangadi ubri ngatip ba uturu ubri handai ya ubri stengkli ka jingsniu kade ka babha khmat jongki handai ya ubri ubakra perkat dadangi kran upancon murin ya urus niu kapap kathiang ya urubha kajing sisa kathiang stu tadi nang takadau namar balai bangitep bahauru pap kajing sisa kathang haurus niu kajing sisa kathang dinang tau unkran baslakan pala pasem handre hauru perkan upancon murin kadina takadau tim menta ngan ong ipi babun ki barokot haka imlang salang kejungi wat ju syania than namar mentalin dal ajan ka election kibriu gil along mesti tengkli ki bakwa abor ku aburam teng ki pen ilut I kata kajing start dal aswa ka election dal adap ka election barokot kejungmut yang berkat kala telep along tik ki dolun bam keti por election barokot kin say what ka bamle ro kinong ngale manga dalakut ke election ule makalut Tadi na takadau tolong kiba start tolong kiba sempang tolong kiba perkat kiba puson ngan ong ipi mdan ru kiba penhun ya kaman sim jong pi lada job manu ru ngilong kumju handrai ngang su ong ipi tangkawe lada pingat yu blai nei pule tang ke bible kata pi pilaban im halaki ngisem pilaban ya kemen ya sngobha halai yang sem handrai lait nang ta what you pet ya kidenti jong kani ke pertai
Ka politik sengan ong ipi ha ka sandur jong ka imlang salang jongi kan nomla bandrung namar balai ngangang perkat haladiehi ki deitang kinong penbit beriu bar kinong penjot. Kinomla an pen bahaya ki imlang salang jongi. Kinomla an pen bahaya ki imlang salang jongi. Politik senai ha ka demokrasi jong ka Meghalaya ngan ong ipi kinomla an pen bahaya ki imlang salang jongi ki deitang kinong penjot. Kinong diduk kinong bamdu ngangon ong ipi tang katahi lada pipis ngotu to im sok to im san bat to bat yala tanra la jong ni kumbale bakam kiro henda kilong suaman suajungi henda kulong kuma nei le buat nanti be kato tanga to la biang hi trai kta waju pet waju kwa kayu waju kwa kabam handre kamai dak trai hok dala kam umse la jong pinyo kabam kadi pin pahu pahai namar khendeu ko siap nei belai bentar boleh terkenrat ngingim simlang long ki bru bekerdo ngim long ki baduk la dei bangi ngi trai ngi kta ngi trai ya ka ka ba ublei terkenrat belai bahai bentai ngi tang ngi pahu handre bangi jaito bentrai bang kta ngi saya lam maklah hakani ka dustur nong wei ha kata kan yam nong wei nganong ngi pirin takadaw ngi skladuk Dena takadaw ngi skladuk. Bangi ngi bot ikani rustur nong way ngi bot yakani kan yam nong way. La de bangi bat el tanrai la jong ngi ngim sela perkan ya kata ka jingle ka jingkam jong long suan jongi ngim samladuk ngi kerdu ngim nginom kerdu ora nganong ngi pingin pahu pahai namar ka khendeu ka de jongi. Ngidon ni bari bakian ngidon ni khendeu siap trei kta rap riang hang ta hiu blem sukar ku yangi handre da ka bangi sya elam bakla hakani niam nong wei ngilek jinge seng nya kawang kai to bai kan chau hang to puk sipuk ka to jik bai kan chau kam poi ro blei ka poi ski manto den ngata kadau bik sya elam bakla yang IP pa skol manga ma phi ki kon baduk hang to ki skol jong to ki skol mission ngingonom la lai ru handre kalong tek malute yang IP si pang by uniform, si pang by school, muja school hanayaw ban ang tuna school ka arem la iper. Ka back school nayaw ban ang tuna school la iper. Ka court school nayaw ban ang tuna school ka la iper. Balinging mikrani kata. Balinging sios ngap, balinging nut ban hala, balinging nut ban krani ka sisa. Kato be kan chaw hato ki ajing kan sa ingay pi. Balinging lino senyang to. Kalong tik man penslor ya kita ki manto bakin bamto. Balinging junot ban bo jingkeli. Balinging nut ban krani ka sisa. Kapisa jong ajong pi balai kim ju ajing ken hato ri pisa jong ki hato ketok pisa ka posu balai balai kedukti ki wei balai kim lam kedukti la dia balai na takadau ngalala habang ngi kran ni ka bangi ui kran ni ka bangi tip kran ya ka ka ba ha ka jingle ka jingkam ka imlang salang jungi nai kedukti brio no war waju kno yu nong wei waju kno ya dekhar kno ila dia keno ikim lang salang jungi. Denang takadaw balay bang ngingim not bang karan hadu manta yakini kinong ilam jungi. Dade hasnong hatha baru khwaj ni larul da kata ka anong way. Manta phi bu jingkli no. Amdei mga mapi ban kli kata. Mano hang ni dondoli dondoyong. Badan haka imlang salang jungi haka or kompanya ya kapisa katangka. Don unong way nong ar. Amdei kita kinong ilam jungi amdei gibriu jungi. Batu batim bayu basong kulayan nalor kli jong ajong pi kege male kege mdisi amde ki bri jong ajong pi amde ki bri jong hi baleng ikno yano ngikno yano ngiri belong ki bri bole ran habang imnot mangkran jing sisa hande dakran para barit dakran kum manga barit pi kno enga baleng himnot mangklokti to mele baleng himnot mangklokti UMMDC baleng pi kno yano pan ha haka imlang salang ko bukung ketas ya hato badang ubi lada pipi ong nga ubi ngangan keno ipi ubi sto badin na takada waju song start ala dia namar ndi tang ma pi bala man krukti mangar ngala man krukti amdei tang ma pi bri bodon ka bor phila man krukti ngauri madan ngala man krukti sto haka imlang salang ngan ong ipi amdan mono bala ban biang handrei ladangi bakra sisin nginom la man thot arsen ai sena kejuk ulti kata kade kejing sngoto ujonga handrei ladangi kubom la sentur bat ngimnot ban kran kejing sisa kalong tik kumbangi kwa auto ubrio ba ungop hakam pamsap haka jersey lada ununo le sni uklo pla hayo hat ngiburi e kata kamut kabangi kwa ban serdep ngi kwa ban serdep Dena takdaung song balang serdep kasinong serdep hima serdep MLA serdep
MDC serdap. Sorkar serdap, distrik unsur serdap. Seng balang serdap. Dengan takadang. Kisnong kitau, lenti sengkin, surok, parok hoj, su serdap dan. Serdap siliur, ha kasnem banwan la prabiang. Serdap. Serdap namar balai bandarap jot. Ya kijing kam kijungi. Kai kijing mut serdap. Serdap bandarap jot. Long tik kutu kamiau batabi ej lajong. Les ni ukot bamon. Dalakut kipor kisngi kia kamut kawang da katengka. Kenang ba ki pajba kin dup klet. Kenang ba ki pajba kin dup mala. Kata kada kijing le jeng kam joki. Belai tang kita ki briuk ba yang hapdeng resana hapurpit selani ha kitu ki jaka ba ki pajba kamut kin stap kti bat kin syura kti kamut tang kata labiang. Bading na takadaw ng ipi nga ay kublay. Yaw try jong ka YouTube channel nga ay kublay ya ka company YouTube channel ng ipi. Bangalayo kalat bangan peni. Yala kasap katalen jonga ka bangadon langba ka jing ay baha ay banta jong blay trekenrat. Bangan yo ban sam bantalang ipi ki kon kabri hunyo trap ro. Bangan kran yala ka kten la jong ba pi pindup snoto ba pindup snap ha ka jala la jong. Bading ngan tre ban kran kten ng way. Namar bali nga i Yalah ka jet menri lo jong ngai yalah ka beri ka besa ka bau beli terkenrat lo ai bah ai banta badena takadau balai hadu kat kini kisni ai ban si ban kaju wat au bun hi ki bas ngowet ikata tedena takadau ngon ong ipi long balakar ku kerteng jong ublei balakai badeng lo trong ne slapertei ngam sel mari ya kinu ki beri ki bakong kti nga handre namar ngatip namar kita bar khoj kideki kideng bong jongno Kideng bong jing kimander. Namar kis kawang kti, namar kim sngotho syu. Dakren ni kanonor ki ong min sotho syu. Namar ba pimman bar sngotho. Ndir bong sngotho, namar ba pimman hiru ban sngotho. Te repiri pi komen singa kamut ngangan skap ipi. Ngarong ong Ngangan ong Ngalong tik makalut ya pi mento. Ni na takaraw. Ti menta ngangan pulino naka kitab jong ka jingstan nakal nong besipo ti tong ini ngap namar bari teng habal akran khanala abyang ka jingi kran khana teng nga la bunia parat kadon ru kibri baki ong bai ba o badeng te bai sudom o badeng te skulut tengang jong ipi kadeka style kum ong pareng mo karokom mele karokom kam kujonga kaba haldang akran kibri kum itu renga akran dom ne akran et ning ai dan teng kibri bomong handrei leki mong ngam lali kade karokom jonga he bangang se akran se khana ne katanga kikun kihinman para jonga kamut kibayu kane te kamut namar bali ba lada kili atam te kimnur bomon jan jonga handrei lada ki kran bait kamut kimnang hiru ban kiar nanga ti kata kamut ki bahiyang samro haba ki ke jingle ke jingkam jong amar ngalong bikum ni ngamtip yel dia baling ngalong kumni na du muswa ti lade pi bha pikran ngakran bet ngamdon re jingbong handrei pi bathot to kiar nal dia warwan jan jong ana mar pi la asngu lupa ba mlong nda pi la le atam le te nga ai bi plak jadi na takata to pulia no ngini perkhat ngi puson halor jongka kitab jingstan nakal nong basipho kabanta kabalai ublei berkejing start ha ka history now Adam ha Moses nakal nong basipho kajing stan kalai dai ukpa barathau nangkong manbala thau ya umarwei kala pelat u naki kam rengkang an bat kala aibor ya u ban pendem ya ki ke baro handrei haba uri boman ula ino ya kada kajing bitar ula yap namarba ula penyap bitar yela upara habai keperthei la penslei namar jung u kajing start kalawan pelat im yaka da kabaking ya uri hok ha kalangkot ding kabasidana nang taru manba kijat benrio baro situlum kilangam ha kajing boman kajing start kala itu ya uri hok kala pensa ya u baklem tho bria hakmat ublei bat kala penskam do nut ya u persya kajing isnei yala ukun ban kala penskam do nut ya u persya
kajing isne yela ukun de kajing start ka pelaj uri hong haba kiru baman kila yapdu ula laj bran na kading kabala hiar halor kisan snong dangsa kasaki jong kajing baman jong ki hari kenja ke badang mi tedam poi poi ke badang mi tedam poi si poi kiding kibamet kiding kibamet so klem i bat umau mlu ubayang kum umot ya kaman sim bomngej naba da kabale bam satnyau ya kajing stan kila dulan bantip ya kajing bha ban kila ino jingkel mau haki briu yala kajing bi kumta ba amdon ubom yui ya kajing boman jongki kajing stan kala pelaj na kajing jenjar ya ki basakri ya ka haba uri hok uphet yap na kajing bitar upara jong u kala yelam ya u ha kilenti ki babej kala kedau ha u ya kahima ublei bar kala ai u bantip ya ki angel kala penman baha ya kijing trei sitom jong u ban kala penroy ya u so jong ki kam jong u haba kinong ban ben ki kwan ban kini na u kala yang ya da ya u ban kala penriu bha ya u kala ya da ya u na kinong sion jong u ban kala pelaj ya u na kiba absent tiat ya u haba udon jing de kiba tang kala ajing job ya u khanang ba undup hikai ba ka jing rublei ka kam khlan ban ya ki eke baro man ba ya uri hok la dia ka jing stat kam sham la bret ya u handre kala pelaj ya u nakapam kala hiar rangkat bat u sya patok man ba uladon habendi kam sham la ino ya u nadu bahkan hadu bahkan da penyo ya u ya kabor sensyar halor ki hima bat kabor rang ba halor ki kenrat jong u ya ki jing mudoi jong u lapan pau ba ki long ki balam ler nang ta kala penyo ha u kaburam si junom ka exodus ya ka jaj ben riu ka bakhoj bat ka baklem tho bria kala pelaj na ki hima jong kinong ban ben kala bsut ha ka man siem jong usakri utrai ban kala yang pen ya ki siem dakat da ki kampla bat ki dak kisien kala ai bai nong ya ki jing trei sitom jong ki brio bakhoj kala betin lenti ya ki ha ka rukom ka bapla man sngi kala ka sngi ya ki man miet kala long ka syarak klur ya ki kala penyaj ya ki lang ba ka duriau basaw bat kala sandran lenti ya ki lang ba ki majliu handre kinong syun jongki kala pengam jelom bat kala kendat iki na kijing jeliu jong keduriau kumta ki bahok kila luti ya ki bomhong kila rwa yero utrai ya kerteng bakhu jong me kila kan ut baro lang ya kakti ya da jong me namar kajing start kala penang ya sentur jong ki bomlat keren bat kala pen keren ya ki thlit jong ki khlung ke kitab jing start na kalnong bakhat we kadukot panangkong hadu pasaw ka jing start kala penya bhai ki kam ki jam jongki daw nong ithu lupa bakhut kila ya langba kari kenja bakhlem song brio bat kila share dara ha ki jaka bompat yu kjat brio kila penyang kila yang persya ye kinong syun bat kila ile ye ki ban pen ye ki haba kila sliang kila kerpat ye me bat umau siang na ranap lum kila yo na umau leng ba penja sliang yeki kani kajutang jong ublei kani kaktien ublei kasngungu yu ublei te manta kami nan ong ipi ka ba pi yo sngaw na ka ang kitab jing start na kalnong besipau tolong borobor ki brio ki perkhan ki ba puson halade simet ya ka ba ka kaktien ublei ka persngaw wingi ya ka ba ka bible ka persngaw wingi ya kitu ki ba lalong Kristan ni ki bom patlong kata kade ya ka jinget hi simet ya ki bom pulie bat ya ki pulie don ki bala ban pulie nalade bat don ki bala ban chuska ti kani kalong halor ka jinget ka jongpi ha ka bor jingmut jing perkhat ka jongpi don ka ba khamla ban ya ubrio uba im na ka jing sta ano ong ipi haba pi sngap tang haba pi sngap ru pilayo ka jing sta Henry don pat ki brio ki bayos ngaw namar ba kis ngaw wit pan ya ka jing sisa
kiyat kan riang na kata bat ki kiar na kata ti kalong tek kumba long yi ki brio ki bakalam puli apan ki bakalot ki bamatla ti dena kata kadau ba borobor hi ka jing sisa kalong ka baktang halor jong kita ki brio ki bomle ya kanu kanu badai bat kalong ka baktang ka jing sisa ka ktang ya kitu ki rio bomman kitu ki brio ki bom kwa banle ekalti jong ka jing sisa ti dena kata kadau halaki sngi kabangi ngile ngi kambaro ye kirata bari ki sngi jongi ha ka boy jong ble ladap tho kata kari ki jinget jongi iwe bar khot ki balayo jing hikai hanrei don ki bri bom patyo jing hikai kalong persya ye ki namar bali kalong thek kumba pang thang ye ka ya ka jing sngo tho jongki ya ka marsem ku jongki namar ba kimla ban le ri ti nangni sekmat nganong ipi to im da ka jing start to li da ka jing start ye ki baro namar bali ba usngo ublei usngo bha ye ki brio ki bali da ka jing start bali da ka jing umdum bali da ka jing bit bali da ka eke bai bot taneng ya kata ka dis ka eke jing le ka bom shai pan ya bobon balang ti dena kata kadau ha ka perthai bro ko wei ngi pediang be ya kata ka jing tip ka ba shai lani ka jing shai ka bangi tip lang baro handre ladang ya haka jing bom sngoto ya haka jing bom shai kata kadei ya kita kiriu be an ngan ong ipi te dena takadau to ai ba uble terkenrat undor kat bat ngabat pi haka jing le jing kam jungi ba malakasngi haka ni kamiet ru kamiet besok kemen ni pi baro bangi lawan tre wan kata ngi don haka jing haka jing yesong halaki yang kisam don ki bala de bamja don bompat de bamja te don ki ba pelong junwai don ru ki bompat pelong junwai hende ki ba pet bahai kini ki tu sunul jonga to ai ba uble terkenrat undor kat bat ngabat pi haki eke baro te hendre nga jing kentu jonga kalong ye pi ba ndang ila de ble ki kam ki jam baro khoi ukpa la ni ka kimi ngidi ban long bro bor ki ba kan peni kan uksa ba bha nak mata ki kun nak mata ka yang kesem bangin pelong jing ruai si yang sistem kenang bangin dup man bha halaki sngi ya ki jing im jongi kenang bangin dup biet dup yang ha ka eke jing le ki jing kam ko jongi ti kenang ba uble terkenrat ru undon kat pakai yang kesem jongi ha ka jing im jongi mlang sngi ha ka tre ka ta ha ka mai ka ji ha ka jing ko jing kya ha lor ki eke bor khoi ki jing im jongi mlang sngi to ai ba uble terkenrat undon kat bat ngi halor ki jing le ki jing kam jongi baro ti tangkini kentian kublai siboni pi bro kublai kami basuk bakamen tiak suk